Ka team jong ka Chiung Multiple Purpose kaba pynïaid ïa ka lucky draw mynha ka 28 tarik u Nailur ka la mad ïa ka jingartatien na u paidbah. Namar ki paidbah ki la suba ba ka don ka jingleh tuh halor ka jingpyllait ïa ka prize kaba nyngkong da uwei u khynnah. Ki paidbah ki kynnoh ba ka don ka rukom thok ban pytkup ïa utei u khynnah da ka prize. Ha ka 12 tarik u Risaw ka team Chiung ka la wan ban pynphai paidbah halor kane ka jingjia. Na ka liang u president jong ka kynhun u Kynpham Nongrum u la ong ba ka kynhun kam shym don kti ha kano kano ka jingleh tuh. U la pynshai ba ha ka por ba ki khot ïa ki khynnah ban shim ïa ki tiket kim shym ithuh satia ïa utei u khynnah, hynrei ki shu khot random bad kim shym la khmih lynti ruh ba kan don kano kano ka jingleh tuh. Utei u khynnah u la phla ruh ha ki pulit ba u leh tuh da kaba rieh ïa ka tiket hapoh kjat. U la pynshai ruh ba ka don tang ar tylli kiba don kti bad u, u bad u para khynnah jong u. Ka team ka la pynpaw ïa ka jingbitar halor kane ka jingleh tuh jong utei u khynnah bad ka la kyntait ba ka kynhun ka don kti ha katei ka kam. Ki bun ki paidbah kiba kylli ïa ngi mo kumno uto u khynnah u ïoh ïa uto u tiket. Na ngi hi, na ka team Chiung, ha kato ka miet, ha kato ka sngi baroh ban kylla ïa kato ka lucky draw. U la rush paidbah, la bun paidbah, ha kane ka jingrush paidbah ha kato ka sngi kato ka miet. Te paidbah u la long ba shongshit, te u la pan ïa ngi ban khlieh ïa kita ki tiket. Ki pan ïa ki, ki pan ïa kita. Tang ban pynhun ïa uta u paidbah. Ngi ong, tang lei lei, ngi ai ki ban khlieh ïa uta u tiket, ïa uta u counterfoil. Te na kito ngi ai ki ha kato, ïoh lehse ka jingsuba jong ngi, ïoh lehse ba uto u khynnah ba leh tuh, ba wan phla hangne, u shim ïa kito counterfoil ha kato, u shim kabu ha kato ka por. Kata ka dei ka jingpynshai ïa ngi, ïa ki paidbah na liang ka team jong ngi, ïoh lehse ki shim kabu ha kato ka por. Namar ba bun ki paidbah ki ong ïa kata. Te ki don ruh katto katne kiba ong ba balei ki team Chiung ki ong ba ka don ka jing, ka khamong, ngi ong ka don ka jingdait. Te katkum ka jingphla jong uto u khynnah, katkum ka jingphla jong uto u khynnah ba ong ba u buh ha ki sla kjat. Te ngi shu suba namar ba ha kato ka miet, ha kato ka por ba pynkylla, u pynrung beit da ka khlieh. Te ngi shu suba namar ba pynrung beit da ka khlieh, ngi dang mut ba ka dei na ktien na shyntur. Te ki don ki kha, ïoh lehse ba u buh na kjat, ïoh lehse ki dei ki maw. Ngi ong ruh ba ka jhieh kato ka tiket. Ïoh lehse ka dei na ka jingsngem jong ka pyrthei. Ngim lah namar ba da ngi kwah ban leh, da ngi kwah ban leh tuh, da ngi kwah ban leh thok. Ka jingkylli hangne ba balei hi ba ngi kum ki organizer, kum ki nongpynïaid ïa kata, balei hi ngim leit sha ka aiñ? Kata ka dei ka jingkylli ïa phi ki paidbah. Balei ngim leit sha ka aiñ ban leit ai FIR, ban wad jingshisha? Da ngi sngap jar ka mut la biang. Phi paidbah, ka program ha kato ka miet, ha kato ka 28 tarik, ha kato ka miet kam don jingthut, ka ïaid beit. Tang ba dei ma ngi ki organizer namar ba ngim kwah ban ai kato ka prize, ngim kwah ban ïoh sha kito kiba leh tuh. Ka prize ka dei ka jong u paidbah. Ka prize ka dei ka jong u paidbah, ka dei ban ïaid sha u paidbah, ka dei ban ïaid sha uto ba don ïa ka bok ka nusin. Ne shu ba leh tuh, ngi ba trei 5 bnai, 6 bnai. Tang ba ynda la ïoh la shim da u nongtuh, ngi ngim kwah ïa kata. Kata ka daw ba pynlong ïa ngi ban ngim leit sha police station ban wad ïa ka jingshisha. Ba ngi la ïoh ïa ka jingshisha. Ngi la aiti beit sha ka aiñ mo. Ngi la aiti beit sha ka aiñ, sha ka police station, te police station te lyngba ka jingtrei shitom jong ka police station hi kumba nga ong mynne ka Paramer department. Kito ki khynnah ki la phla. Te ki la wan beit public apology, ki la apologize ngi publicly. Kata apologize, ngi ong ïa phi, ngi dom, ngi bitar. Namar ba ka ktah, ka ktah ïa ngi, ka ktah ïa ka kam ka jam jong ngi, ka ktah ïa ka team jong ngi. Te tang ba ngi la lap ïa ka jingshisha, ai U Blei u bishar. Ngi long tang ki briew. Bad ka jingmut pyrkhat ka jong ngi ka ïapher. Mo, kata ka dei ka jingpynshai na liang jong ngi, ka team Chiung. Te ki dang bun shuh kiba ong, ki dang bun shuh kiba ong kumno ngi khlem pynsangeh ha por ba lap. Ngi khlem pynsangeh. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngi khlem pynsangeh ha kato ka por, namar ba ngim lah ban bishar ha kato hi. Ha kato ka por ngim lah ban bishar namar ba uto u khynnah u la ayu beit, la rung beit da ka, pynrung beit da ka khlieh hangto ka tiket. Te ynda ngi la peit, don bok ba Ka don ka live video, ngi leh live video. Ngi la peit, ngi la rewatch, ngi la replay biang, la replay kito ki video, nda la peit, nda la peit, nda la bishar bniah, ngi la suba. Marsien suba ngi leit sha police station. Ngi leit sha police station ban tohkit, ban wad ïa ka jingshisha. Te lyngba ka jingïarap, lyngba ka jingtrei shitom jong ka police station, balei ka pynslem ïa ngi ban pynshai. Namar ba ngi kwah sha ban ïoh ïa ka apology. Kwah sha ban ba ki pan map, pan map, namar ba kim dei shuh ban pan map tang ïa ngi. Namar ba ki dei ban pan map ïa u paidbah. Kane ka dei ka prize ka dei ka jong u paidbah. Te ngi don bok ba ka khlem ïaid sha uto ba leh to. Ka dang don beit bad ngi, ngin sa ai kane ka prize sha uto ba dei hok ban ïoh.